Ngai kublai api ki parlok baro ki baju su tenat ban sengap ya kaneka channel ka jonga. Bat ngabo ka jing kerpat ya pi ba sengobha map yang namar ba. Menin ngapen mi ya ka wei ka video sapang ka notis kwai. Kaba an sapenlong hanong kasen haka arpo pratrik benai ban rius nem arajar kulai. Te kidon kendiat ki jing bakla tu ba sapang kitu ki consolation prize badon shipo teli kamdai si hajar marwe re kadai shipo hajar marwe te nganga try pim sio ya kata namar ba haba pipe ke kane kanotes ru pilayo ihi ba kadai shipo hajar amdai si hajar namar haka jingkerki jonga kumno ban snai tu ka video ngamla klem da yo pe bhai ya katuka balak tho hantu nrei ngang thrai philas nguthu ba ngala de batai na du menin ba katarik jong kate ka jing lek khwai kam dei haka sni sajai nrei ka dei haka sni balang tengah khot ngawer ya phi iwei pa iwei ki ba jusngo tenat ban ya sim benta hakini ki competition te sngo bhai yawan haka te ka sni namar ba philayo ihi kadok kharu ilathe shiton khat riu kilo te tangkata thrai ngan pen kutno ia kane ka video ngangej ba philasu tu kublai sibun